I roi Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te sa kane kawei pat ka jingkylli kaba nga la ïoh. Kane ka jingkylli kaba nga buh hangne hapoh screen. La kylli hato ka balang ka lah ne em ban ai jingim. Te ka jingpynim ngan ïathuh ïa phi, kam wan re nangno nangno ruh, ka jingpynim ka wan na U Blei. Te kane ka hap ban ïaid kyndon pa kyndon, kyndon pa kyndon, ba phin lah ban sngewthuh, ban poi shaduh ban ai kata ka jubab kaba dei biang. Ban shu jubab beit hak dak, ka mut phin ym lah ban sngewthuh, ba phin ym ïoh hi ruh ïa ka jubab kaba pura. Te ka jingpynim kam wan na u briew. Ka jingpynim ka wan na U Blei. Te ïa ka nongrim jong ka balang la seng da U Blei lyngba ki apostol. Te ka mut lada kata ka balang ka dei ka balang kaba U Jisu u ïalam hi ïa ki, U Mynsiem Bakhuid u ïalam, ka mut kata ka balang ka hikai shaphang U Jisu bad U Jisu pat u pynim kein. Sngewthuh. Ka mut ka balang ka long tang kum ka skul kaba hikai ban pyni ïa ngi ïa ka lynti sha ka jingpynim. Te ka balang hangne ha pyrthei baroh khoit kan ym don lut ka balang baroh khoit kaban hikai beit ïa ka lynti kaba dei. Te ka lynti hi kaba dei kaba phin lap ïa ka jingshisha kaba kongsan, ka mut kano kano ka kynhun balang kaba hikai beit ïa phi ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei ne em, ban jan sha U Blei, ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ban ong ïa ki briew pynlut por ban shong bad U Blei, namar teng teng ngi kum ki briew ngi bakla. Namar ha ka por kaba ngi rhem bha bad U Blei, ngi ïoh ki jingpynshai na U Blei. Teng teng haba ngi leh tlot, U Mynsiem U Blei u kynriah na ngi, ngi lah ban hikai bakla. Te namar kata ka daw, ka jingpynim hi ka wan na U Blei. Bad ka balang hi kaba dang seng hi da u briew, wat lada la pynkup bor makna da U Blei ruh, i jingduna hangne hangtai te ka don beit. Te hynrei lada phi pynlut por ban shong ha ki kjat ki jong U Trai, te ka mut haba don ki jinghikai bakla ruh, U Mynsiem U Blei u pynbeit kein ïa phi. Te hynrei ban ong ka jingpynim hi ban wan beit na ka balang, te kata te ka bym lah ban long. Ka jingpynim ka wan beit na U Blei, ka balang ka hikai. Te haba ka hikai ruh phi hap ban peit kein ki hikai ïa kaba dei ne kaba lait. Namar don ka balang kaba hikai ïa kaba dei, don ka balang kaba hikai ïa kaba lait. Te lada kata ka balang ka hikai beit ïa kaba dei, te ka mut lyngba kito ki jinghikai ne em phi bud, phi bud, phi bud, phi ïashem hi markhmat bad U Jisu. Te lada kato ka balang pat ka hikai ïa ka bym dei, ka mut phin ym ïashem hi bad U Jisu. Te ka mut ym dei re ka balang kaba ai jingim, hynrei dei U Blei uba ai jingim. Te hynrei kine ki balang ki myntoi pat lada phi ïoh kine ki nonghikai kiba shah beit ha ka jingïalam ka jong U Blei. Lada kane ka balang, lada kine kiba ngeit ki shu shah beit ha ka jingïalam ka jong U Blei, lada phi bud ïa ka nuksa kaba ki ïaid, ka ïalam ïa phi sha ka jingpynim. Ka shu ïalam lynti te. Lada ki dei kita kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ki bym leh lei ka mon jong U Blei, shu kut tang ka jingleit jingïaseng, shu sah tang ha ka niam kaba kut, kin ïalam sha kharai, kin sa pynïap syndon ïa phi. Bad ka jinglong mynsiem jong phi kan sa ïap. Namar kata ngim dei ban shaniah ha ka balang tang ba ngi hap pat ban leit jingïaseng. Ka daw ka long ba ka ktien ka jong U Blei ka ong wat ïeh noh ïa ka jingïaseng lang jong ki riewkhuid. Te namar kata hap beit ban leit jingïaseng. Ym dei re ba ong ba ka balang kam lah re ban rah bneng ngin ym ïa leit jingïaseng shuh. Ngi hap ban leit jingïaseng. Namar balei? Dei yn sa lah ban tynjuh ïa phi dei haba phi don hapoh ka balang. Namar ha ka kynhun balang phin mad shibun bha ki jingtynjuh. Te lada phi la jop hangto, dei hangta hi phin sa ïashem bad U Jisu. Lada phi shem kito ki briew kiba sniew bha hapoh ka balang, da ka jingïeit phi jop ïa ki, bad da kata kaba phi jop, da kata hi la pynjan ïa phi sha U Jisu. Namar kata don kiba ong ba ka balang lada kam lah re ban rah bneng, te balei ban ïa leit jingïaseng, balei ban don ha ka balang? Te wat nym sngewthuh bakla kein, ba phin sngewthuh ban ong, oh, i kong Reality i ong ba ka balang kam lah ban rah bneng, te ngin ym ïa leit jingïaseng shuh, ngin ïa shong noh ha ïing em, kata ka bym lah ban long. Dei tang U Jisu uba lah ban rah bneng, naba ka balang ka hikai sha ka lynti kaba dei. Bad ka ïalam shata kein, te lyngba ki jingtynjuh kiba bun jait haba phi jop, kata kein kan ïalam ïa phi sha bneng. Te ita i dei i jubab iba lyngkot ïa ka jingkylli kaba phi la kylli. Te namar kata pule bha ha ka Baibl, shakri bha ïa U Blei, khnang ba haba kum ki briew ngi bakla ban hikai, teng teng ba ngi dang long tang ki briew, hynrei U Blei pat un pynbeit kein ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Namar teng teng ne em, ha ka por ba ngi kren, ngi thmu da kumwei, ngi kren da kumwei. Hynrei haba u Mynsiem U Blei u don hapoh jong phi, u pynbeit ïa ka jingim ka jong phi, ba phin ym shu shim lut ïa ki jinghikai baroh kiba la hikai, namar ba ngi ruh ngi dang long tang ki briew hi. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai.